Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang kuya gini ki di mabana ki advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat ki jimpen na. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Ka Joint Action Committee on Border of Meghalaya Jakbom kaladawa ba Conrad K Sangmao de ban resign no nakakam community rang ba namar ka jingsoi ka memorandum of understanding MOU penbejpot halor kin reutili ki jakai kanat kapot hakafis 1 habakren sikilat patai ko bordin ke jelang bat ki kli nong sensiar hima nong sensiar sinong hakakat artrik jemang arja arwar uba arwin kes iem sutenga chairman ka Jakbom uloong ba ka jingdawa resign ka longbau dan weipat uban penbej ikijing bakla Dakaba pentip baka Jakbom kan penlong ik jeki ba pair ban persya ek sarkar namar ka jingsoi MOU penbej pun klaim dai menjur lang ki borsen syar hima ki borsen syar sinong ni ki trai jaka ulo ong basyen un sathungi ki riutbet bat riu sampang ban pulibnya kat kum ki kendon anya ya ka khana kan ad kaput apneng ke jala Meghalaya bat Assam ni don kam bandawa menta ka sor ka bajamba ukonrat sama ku chief minister ubala le ikini kam ki bakla pala ubala pen iba ula ja lenti kampam man yalam ka ni state ina dawa menta ka singi mi ya pen mi ya ka ching dawa bu udai ban resign no ku chief minister jongka Meghalaya kelambakan play ka lenti ban wando way ubala ban penbai ka ni ka kam namar ba ya ka MOU kani ka bakila sign bakila ong ba ngin pentrai kambai ngin num pediang ni kani bat ngin pediang chu yo kontrak sama bo unlong chief minister jong kani state ba hade Meghalaya keren ngi sutu ba hapo ka demokrasi ka don kam ya ka democratic agitation kata kamot ba ka sarkar hi ka don kam ban sutu ba ngi kum kitrai bat ki kanrat sarkar ki budget ya sarkar ngim hun ni ka jing trai kam ka sarkar bat ka sarkar MDA ka hapan mat ya ka jing hi menta la thawi ka committee menta ban sedang ya kani ka public protest halor kani ka jingle menti ka sarkar kam tamba ki yai ong siai ong ba em ngin patrai kambai ka MOU ngin patrai kambai ka MOU kim tre man sngap ik bat kim pediang ya ka jim bakla ba kilale kawai kalong ba kila le lendat iki autonomous district council ba pelong iki ke department jong sarkar ha jo ko por ka hok ka jong ki ni ki pai ba reulom ke jong iki khasi jantia ba garo halor ka khndo ko siap kila shule bor ki ba ki kim don hok ban le bor de ka namar kata kada pai ba haban keren ba ka sur jong pai ba kan sawa hakini kisngi knamba ka jinge ki kan long ka sur sisa jong pai ba badawa ba ka sarkar ka kala kelut halor kini ki hok ki jong pai ba bahkan pay score no nang ni samat